Mynta ba la dap kumba 1300 snem hapoh Narnia, hadien ba ki saw ngut shipara ki la leit phai noh sha ka pyrthei, ïa ka Narnia mynta la synshar da u khun syiem Telmarin ba kyrteng Caspian. Bad haba ka nia jong u ka la ïoh da u khun shynrang, u mama jong u ba kyrteng Miraz u la hukum ïa u rangbah shipai jong u ba un leit ban pynïap noh ïa u khun syiem Telmarin. Namar u tip ba lada u khun syiem u la ïap, u khun jong u sa ïoh pateng ïa kata ka khat syiem. Hynrei hashwa ba ki nongshun kin ïoh ban pynïap noh ïa u khun syiem Telmarin, Cornelius ba long u nonghikai jong u u la ïarap ban pynphet noh ïa u. Bad u ong ba ka jingim jong u mynta ka la don ha ka jingma, namar ka nia jong u mynta ka la ïoh da u khun shynrang, bad u mama u la thwet ban pynïap noh ïa u. Bad shuwa ba u Caspian un phet noh nangta, u Cornelius u la ai ha u ïa ka turoi jong ka syiem Susan. Bad u ong ba u dei ban put ïa ka ha ka khim ka khait haba u sngewthuh ba u la donkam jingïarap. Bad u Telmarin ruh mynta u la phet noh bak nangta. Hynrei haba ki shipai jong u Miraz ki la poi ha ka ïing jong u, ki la siat pathar da ki khnam ha ka kamra jong u. Namar ki shem ba u Telmarin um don shuh hangta. Kumta ki la pynher ïa ki kulai ban tbeh nadien jong u. Haba u Telmarin u shem ba ki nongshun ki la tbeh nadien jong u, kumta u la rung noh shapoh ka khlaw bah Narnia. Bad ki shipai Narnia ruh haba ki la ïohi ïa u ba la rung shapoh ka khlaw bah, da ka jingbym banse ki la rung lang shata. Hynrei katba u Caspian u dang pynmareh ïa u kulai, u la takhuh ïa lade ha kawei ka dieng ba u la hap ha Good Luck. Hynrei ha kata ka por ki khyndai khup ki la ïohi ïa u bad ki la thmu ban pynïap ïa u. Hynrei haba ki la ïohi ïa ka turoi jong ka syiem Susan, kim shym la nud shuh ban pynïap ïa u. Bad uwei u khyndai khup ba kyrteng Trumpkin u la ïeh noh ïa u, u la leit ban ïakhun noh ïa ki shipai Telmarin. Hynrei haba u Caspian u la mut ban phet noh na ki, u shem ba ki shipai ruh ki la wan lap ïa u hangta. Kumta hapdeng ka kut lad bad ka khim khait, haba u Caspian u sngewthuh ba um don lad shuh da kumwei pat, u la put noh ïa ka turoi. Hangta uwei u khyndai khup ba kyrteng Nikabrik u la shoh pynïap ler ïa u, u la rah noh ïa u sha ïing. Bad ka jingïathuhkhana mynta ka la poi pat sha pyrthei, ha kaba hapoh England ki saw ngut ki khynnah mynta ki dang thmu ban leit noh sha ka boarding school jong ki. Bad hapoh station, Peter u la poi ban ïashoh bad uwei pat u khynnah. Ki para jong u ki la hap ban pynïakhlad ïa u. Hynrei ha kata ka por Peter u la ong ïa ki ba u la sngewthait ban shong ha ka pyrthei, namar baroh ki briew ki kheiñ ïa u ba u dei tong khynnah, katba shapoh Narnia pat u dei u rangbah, u dei ruh u syiem. Kumta katba ki dang shong ban ap ïa ka train, ki khynnah ki la ïakren para ma ki ba ka la dap kumba shi snem naduh ba ki la wan phai biang sha ka pyrthei, ba ki khlem ïoh shuh ban leit biang sha Narnia. Hynrei ha kata ka por ka train ka la wan poi hangta, bad tang mar ïarung ma ki hapoh, ka train ka la ïaid noh, bad ka station ruh ka la kad arliang, kaba ki khynnah mynta ki la poi biang sha Narnia. Bad haba ki khynnah ki la poi hangta ki la dap da ka jingkmen, ha kaba ki la ïalehkai ïa lade hapoh rud duriaw. Pynban ha kata ka por ki khynnah ki la ïohi ïa kawei ka ïing kaba la jot la pra. Ki khynnah ki ong ba ki sngew kumba ki la ju ïohi ïa kata ka ïing. Hynrei haba ki la peit shin ïa ka, ki la lap dien bad ki la ithuh ba kata ka dei ka ïing syiem jong ki. Ha kawei pat ka liang haba u Caspian u la jah noh na ïing syiem, ki myntri jong ka Telmarin ki la lum ïa ka dorbar. Bad hangta ki la suba ba dei u Miraz ba la pynjah klep ïa u. Namar ki ong ba kim sngew lah ban ngeit ba ha ka sngi ba la kha ïa u khun jong u Miraz, u Caspian ruh u la jah rngai kynsan napoh ka nongbah. Hynrei u Miraz pat u la kynnoh ba dei ki nong Narnia kiba la kidnap ïa u. Hynrei ha kaba nyngkong ki myntri kim shym la ngeit satia, namar ki ong ba ki nong Narnia ki la dep ban duh jait lut naduh ba ki shipai Telmarin ki la wan ban hiar thma pyrshah ïa ki. Ki la dep ban pynïap lut ïa ki. Hynrei ha kata ka por u Miraz u la hukum ïa ki shipai kin wan ïalam ïa u Trumpkin ha khmat jong ki. U la pharep ruh ba dei ki khyndai khup kiba la kidnap ïa u Caspian. Haba ki myntri ki la ïohi ïa uta u khyndai khup, ki la dap da ka jingkyndit bad ki la ngeit ruh ba ki jingthaw jong ka Narnia ki dang don hapdeng jong ki, bad dei ma ki kiba la kidnap ïa u khun syiem Telmarin. Ha kawei pat ka liang ki khynnah mynta ki la rung noh shapoh ka ïing syiem. Lyngba kawei ka jingkhang ki la shim biang ïa la ki jong ki atiar. Hynrei haba baroh ki la ïoh biang ïa la ki jong ki atiar, ki shem ba ka turoi jong ka Susan kam don shuh hangta. Mynta ba la bishar bad la pynngat kyndon ïa u Trumpkin, la rai ban pynsaja ïa u da kaba pynngam jyllop noh hapoh ka wah. Hynrei haba ki shipai ki la teh noh ïa u bad kti bad kjat, bad ki la mut ban bret noh ïa u nalor ka lieng. Ha kata ka por ki saw ngut shipara ki la wan poi hangta. Ki la ïoh ban pyllait im ïa u. Bad haba u Trumpkin u la ïohi ïa ki, ki la bat ïa la ki jong ki atiar ha ki kti. U la ithuh ba ki dei ki syiem barim jong ka Narnia. Caspian pat mynta haba u la kyndit bynriew, u shem ïa lade ba u la don ha ka ïing jong ki khyndai khup. Hynrei ha kata ka por khyndai khup u la kylli na u phyllad, kin leh kumno ïa une u khynnah. Bad u phyllad u la ong ïa u, ki dei ban pyllait luid noh ïa u. Namar une u khynnah u dei ba lui lui. Hynrei u khyndai khup pat u la ong ïa u ba une u dei u nong Telmarin, namar kata ki dei ban pynïap noh ïa u. Hynrei ha kata ka por Caspian u la pynshai ha ki ba um dei satia u briew basniew. Bad u ong ruh ba wat la u dei ma kane u nong Telmarin, hynrei u ong ba u dang dei tang u khynnah, ba um don jingtip ei ei kumno ki nong Telmarin ki la hiar thma pyrshah ïa ki nong Narnia. Bad u ong ruh ba u la shah thwet ha u mama jong u ba la kwah ban pynïap noh ïa u tang na ka bynta ka khet syiem. Hapoh ïing syiem pat u Miraz u la byrthen ïa u Cornelius bad u kylli na u ba u don jingtip aïu shaphang ka turoi. U Cornelius u la jubab ha u bad u ong ba tang kawei kaba u tip ka long ba lada don mano mano ba la put noh ïa ka turoi, ba mut ba ki syiem bad ki nongsynshar ba shisha jong ka Narnia kin wan ban poi biang ha Narnia. Namar kata u ong ba lada ka long ha kata ka rukom, kaba mut ba ka jingim jong u mynta ka la don ha ka jingma. Haba u Miraz u la ïohsngew ïa kata, u la dap da ka jingsheptieng, u la set byndi noh ïa u Cornelius. Bad hadien nangta u Miraz u la hukum ïa u Sebastian ba un sdang noh ban shna ïa ka jingkieng lyngba ka wah, khnang ba un ïoh ban hiar thma ïa ki jingthaw ka Narnia ba dang im bad dang rieh hapoh ki khlaw. Bad mynta ki saw ngut shipara ki la wan poi ha Narnia da kaba ki la pyndonkam da ka lieng. Bad katba ki dang shong ha ka lieng, ka Lucy ka la lyngngoh ban ïohi ba ki khlaw kiba tap ki la kylla dur. Bad kam long shuh ka mih ki por ba mynshuwa. Bad hangta ka Lucy ka la ïohi ruh ïa kawei ka dngiem. Bad ka shem ba kata ka dngiem mynta ka la kylla mrad khlaw. Kam ithuh shuh ïa ki. Hangta u Trumpkin u la ïathuh ha ka. Ka Narnia mynta ka la kylla lut na dong sha dong. Kaba u ong ba kiba bun ki jingthaw ki la ïap lut. Katba kiba dang la im pat mynta ki la phet rieh noh shapoh khlaw. Ki la im ka jingim kaba jar jar. Ha kawei pat ka liang haba u Caspian u la mih noh shabar na ka ïing jong ki khyndai khup. Khlad bun ïa ka barik ki la bud lang nadien jong u. Hynrei ha kata ka por ki shipai jong Miraz ki la wan poi hangta. Ki la thombor kynsan ïa ki, kaba pynlong ba baroh lai ngut ki la ïaphet da ka jingsheptieng. Hynrei ha kata ka por phylla la mynsaw, Caspian u la hap ban shu rah noh ïa u ha ka tyrpeng jong u. Pynban ha kata ka por khlem poi pyrkhat ki nongshun ki la kyllon ïap lut ha madan. Kaba uwei u khnai ba kyrteng Reepicheep u la mut ban pynïap noh sa ïa u Caspian. Hynrei ha kata ka por phylla la ïathuh ha u ba u dei u Caspian ba la put ïa ka turoi. Kumta u Reepicheep u la pyllait noh ïa u. Hynrei haba u Glenn Storm bad ka kynhun ki shipai Narnia ki la wan poi lang hangta, ki khyndai khup ki la kynnoh ba u Caspian u la tuh ïa ka turoi jong ka Syiem Susan. Hynrei u Reepicheep pat u la ïarap ïa u Caspian. U la pynrem kylla ïa ki khyndai khup. Kaba u ong ba ki khyndai khup ruh ki dei ki nongbud jong ka nongleh byrtong. Namar kata u ong ba kumno da kine kin wan ban batai ïa kaei kaba dei bad kaei kaba lait. Hynrei la sngewthuh ba naduh ba ki Telmarin ki la hiar thma bad pynjot lut ïa ka ri Narnia. Namar kata ki shipai jong u Aslan bad ki shipai jong ka nongleh byrtong ki la ïalong lang kawei ban ïaleh pyrshah ïa ki Telmarin. Bad mynta u phylla u la ong ha ki, katkum ka jingshem jong u, u sngew ba ha baroh shi lynter ka jingim hapoh Narnia, dei tang ha ka por ba synshar khun bynriew u shem ba u ïoh mad ïa ka jingsuk bad ka jingkmen. Ba baroh ki la ïohsngew ïa kata ki la kylli na u ba ha kano ka rukom kin lah ban pdiang bad ban ngeit ba u Caspian u lah ban wanrah ïa ka jingsuk ha ki. Bad u Caspian u la ong ha ki ba u dei u khun syiem ba dei hok jong ki Telmarin. Namar kata u ong ba lada un ïoh biang ïa ka khet synshar, kular ban wanrah biang ïa ka jingsuk hapdeng ki Telmarin bad ki nong Narnia. Bad namar Glenn Storm dei u jingthaw ba ïeit ïa ka jingsuk, namar kata dei ma u ba la ïeng nyngkong ban ai jingkyrshan ban ïasnoh kti lang bad u Caspian na ka bynta ban wanrah biang ïa ka jingsuk ha ka ri Narnia. Mynta ki saw ngut shipara ki la poi harud ka wah, kin poi artat sha ka ktem jong ki shipai Narnia. Hynrei hangta ki shem ba ka wah ka la rit, ba kam long shuh kumba mynshuwa, kaba ka khrai kaba jylliew ka la kylla long hangta. Hynrei ha kata ka por ka Lucy ka la ïohi ramia ïa u Aslan ba u ïeng sha shiliang jong kata ka wah. Bad haba baroh ki la peit shata kim shym la ïohi ei ei. Hangta ka Lucy ka la ong ïa la ki hynmen kin ïaryngkang noh sha shiliang jong kata ka wah. Hynrei ki hynmen jong ka pat kim shym la pynsngap ïa ka, namar ki ong ba ka khrai ka jylliew palat, namar kata kin ïaid noh na kawei pat ka lynti. Bad haba ki la hiar kham sharum jong kata ka wah, ki la ïohi pynban ba ki shipai Telmarin mynta ki la sdang ban shna ïa ka jingkieng ban kam sha shiliang jong kata ka wah. Kumta da ka jingbym banse, mynta ki la hap ban leit phai biang na ka lynti ba ka Lucy ka la ai jingmut ïa ki kaba nyngkong. Hynrei haba ki la poi hangta, ka Lucy ka la hap shapoh kata ka khrai. Hynrei kata ka la plie lad pynban, kaba mynta ki la lap ïa ka lynti ban hiar shapoh kata ka wah. Bad haba ki la poi harud jong kata ka wah, ki la kam noh sha shiliang jong ka. Bad namar ba ka miet ruh ka la wan lap, mynta ki khynnah ki la thiah miet noh hangta. Hynrei baroh shi miet ka Lucy ka la phohsniew ba u Aslan u la wan ban ïakynduh ïa ki. Kumta dang step ka Lucy ka la kyrsiew ïa ka Susan. Hynrei ka Susan pat kam shym la khie. Kumta ka Lucy ka la rung hi tang marwei shapoh ka khlaw. Bad ka la sdang ban wad bad ban pyrta ïa u Aslan. Hynrei ha kata ka por Peter u la wan jar jar nadien jong ka. Bad u ong ïa ka ba kam dei ban pyrta lane ban pynmih jingsawa. Namar u la ïohi ïa u Ox jong ka nongleh byrtong uba ïaid hangta. Hynrei ha kata ka por Peter u la sei da ka waitlam. U la thmu ban pynïap noh ïa uta u jingthaw. Hynrei khun syiem Telmarin pat u la wan ban thombor kylla ïa u. Bad ha ka khyllipmat ba u Peter un pynïap noh ïa u Caspian, ka Lucy ka la pynsangeh ïa u. Hynrei ha kata ka por baroh ki jingthaw jong ka Narnia ki la poi lang ha kata ka jaka. Bad dei hangta ba ki khynnah ki la sngewthuh ba baroh ki shipai jong u Aslan bad ka nongleh byrtong mynta ki la ïeng lang tylli kawei ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai jong Miraz, khnang ba kin ïoh ban knieh biang ïa ka Narnia na ka kti jong Miraz. U Reepicheep ruh u la ïathuh ha ki ba u la ïoh ban tuh ïa kiba bun tylli ki atiar na ka ktem jong Miraz. Bad ki shipai Narnia ruh ki la ithuh ïa ki ba ki dei ki syiem bad ki nongsynshar jong ki. Kumta sa shisien ki nong Narnia ki la pdiang sngewbha ïa ki da ka jingkmen. Hadien nangta ki shipai Narnia ki la ïalam noh ïa ki saw ngut shipara sha ka jaka ba ki shipai Narnia ki la pynlong ktem na ka bynta ban saiñ bad ban shna ïa ki atiar jong ki. Katba ki khynnah ki dang rung ha kata ka jaka, ki la ïohi ïa ki dur jong ki kiba la shon bad droh ha ki kynroh jong kata ka jaka. Hynrei ynda ba ki la rung kham shapoh, hangta ki la lap biang ïa ka jaka ba la don maw ba la kdiah, kaba dei ruh ka jaka ba la kñia ïa u Aslan. Hangta ki khynnah ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad Peter u la ai jingmut ïa ki. Bad u ong ba mynta ka la dei ka por kaba biang tam na ka bynta jong ki, kin leit ban hiar thma pyrshah ïa ka ïing jong Miraz. Namar kiba bun na ki shipai jong u ki dang bun kam ha kaban shna ïa ka jingkieng shapoh khlaw. Hynrei u Caspian bad ka Susan pat ki ong ïa u kan bha ïa ki ba kin rieh shuwa ha kata ka jaka. Katba ka Lucy pat ka ong kan bha ïa ki ba kin ap shuwa ïa ka jingwan phai jong u Aslan sha ka hima. Hynrei u Edmund pat u ong ïa ka, um sngewthikna shuh ba u Aslan dang wan phai biang sha Narnia. Namar la slem bha ka por, um don shuh mano mano ban ïohi ïa ka dur jong u. Kumta ha kaba haduh baroh ki la rai lang da kawei ka sur, kin leit ban thombor noh ïa ka ïing jong u Mira sa kata hi ka miet. Bad ha kata ka miet ka khlieng ka la rah ïa u Edmund bad ïa ki katto katne ngut sha ka tnum jong ka ïing syiem jong u Miras. Haba u Caspian u la poi hangta, u la mareh shuwa ban leit pyllait noh ïa u nonghikai jong u. Hynrei u shem ba u Cornelius um don shuh ha ka kamra. Hynrei hadien ba u la wad kumba katto katne por, kaba haduh la ïoh ban pyllait noh ïa u na kawei ka along ba la set byndi ïa u. Hynrei ha kata ka por shabar jong ka ïing syiem pat, kynhun jong u ki dang ap sah ïa u Caspian ban wan ban plie noh ïa ka khyrdop, kin ïoh ban rung lang shapoh. Bad mynta u Cornelius u la maham ïa u ba u dei ban husiar bha ïa lade, ïoh ba ma u ruh un long kum u kpa jong u, ban ngop ha ka buit senti jong u Miras. Ba u Caspian u la ïohsngew ïa kata, u la mareh ban ïa wad ïa u Miras ha kata ka ïing. Hynrei katba u dang wad hangta, u Peter u la ong ïa u ba um dei ban pynslem, hynrei u dei ban ïa plie noh wut wut ïa ka khyrdop, khnang ba ki shipai ba dang sah kin ïoh ban rung noh shapoh. Hynrei u Caspian pat um shym la sngap ïa u, kaba u la mareh beit beit sha ka kamra jong u Miras. U la pynap ïa u Miras da ka waitlam na ka ryndang. U la hukum ïa u ba u dei ban phla ïa kaei kaba u la leh ïa u kpa jong u. Bad hadien ka jingïataine kaba jur, ha kaba khatduh, u Miras u la phla ba dei ma u ba la pynïap ïa u kpa jong u. Hynrei ha kata ka por u Caspian u la shah pynmynsaw noh. U Miras u la ïoh ban phet noh shabar na kata ka kamra. U la ïoh ban tied ruh ïa ka baje, ha kaba mynta baroh ki shipai jong u ki la ïoh jingtip ba ki nongshun ki la ïoh ban rung hapoh ka ïing syiem jong ki. Mynta u Peter u la leit hi da lade ban plie noh ïa ka khyrdop. Bad baroh ki shipai kiba la ap habar ki la ïoh ban rung lang shapoh. Bad haba u Edmund u la ai ka dak ïa ki, jingïakhun hapdeng ki shipai Narnia bad ki shipai Telmarin ka la khie. Hynrei ha kata ka por u Miras bad ka kynhun shipai set khnam ki la ïoh ban kiew noh sha ki bynta ba jrong tam jong ka ïing syiem. Bad nangta na jrong ki la synreit da ki khnam, ha kaba bun ngut ki shipai Narnia ki la shah kirkut, ki la shah pynkyllon ïap ha madan. Ba u Peter u la ïohi ïa kata, u la hukum ïa ki shipai jong u kin phet noh shabar. Kaba u Miras pat u la hukum ban khang dam noh ïa kata ka khyrdop. Hynrei da ka jinglen lade jong uwei u shipai Narnia, kaba u la kyrshan doh ïap ïa kata ka jingkhang, kaba bun ngut ki shipai ki la ïoh ban phet bad ban pyllait im ïa lade. Hynrei ïa lade pat u la ïap noh, kiba bun tylli ki khnam ki la dung ha ka met jong u. Bad mynta ba baroh kiba la sohkut shapoh kim don lad shuh da kumwei pat, ba ki la shah pynïap noh. Bad ba kiba la ïoh ban mih pat shabar ki la hap ban phet ïamrem na kata ka ïing syiem ban pyllait im ïa lade. Bad mynta ba ki la poi biang sha la ka ktem, te u la pyrthen ïa u Caspian ba dei namar ka jingleh bieit jong u ki la dei ban duh noh ïa shibun ngut ki shipai jong ki. Hynrei u Caspian pat u la ong ïa u ba ym dei ka jingleh bieit jong u, hynrei dei namar ba ka plan jong u ka la fail lypa naduh kaba sdang. Ki sa mad ïa kane ka jingshah rem. Bad mynta u Caspian u la dom ïa u Peter, u la leit noh nangta. Hynrei haba u la poi ha kawei ka jaka, ki arngut ki shakri jong ka nongleh byrtong ki la wan poi hangta. Ki la pynbieit ïa u da kaba ki ong ba lada u treh ban ïatreilang bad ki, kin sa lah ban pynïap noh ïa u Miras. Nangta ki jingthaw ki la sei ïa u diengduh jong ka nongleh byrtong. Ki la leh jadu ban pynmih ïa ka kynroh thah kaba jrong, kaba ka rngai jong ka nongleh byrtong ka la don hapoh jong uta u thah. Bad ka nongleh byrtong mynta ka la ong ïa u Caspian ba lada ka tang shu ïoh ïa ka snam jong uno uno u briew, kan sa im biang bad ryngkat lang bad ka kin sa leit ban ïakhun pyrshah ïa u Miras. Hangta u Caspian ruh u la shoh tyndep ba um nang shuh ban ei ei. Hynrei ha ka khyllipmat kaba ki jingthaw ki la ot ïa ka kti jong u Caspian, ki la mut ban ai noh ïa ka snam jong u ka nongleh byrtong. Ki lai ngut shipara ki la wan poi hangta, ki la pynïap noh ïa kita ki jingthaw. Bad shuwa ba u Caspian un ai noh ïa ka snam jong u ha ka nongleh byrtong, te u la khynñiat ïa u, hynrei u la shoh tyndep pynban ïa lade. Bad don bok ba ha kata ka por u Edmund u la ïoh ban pra noh ïa kata ka kynroh. Bad Peter bad Caspian sa shisien ki la tip briew pat. Bad baroh mynta ki la wan poi lang hangta bad ki la dom bad bitar ïa ka jingleh jong u Caspian. Ha kawei pat ka liang, haba u Miras u la lah ban pynngeit ïa ki nong Telmarin, u Caspian u dei nongshet kylla jong ki nong Telmarin. Ki myntri ki la pynlong syiem noh ïa u. Bad haba u Miras u la long syiem, u la sdang ban hukum bad ban phah ïa ki shipai kin khynra bad hiar thma bad pynïap noh ïa baroh ki jingthaw ba rieh tngen hapoh ka khlaw Narnia. Bad haba u Peter u la ïohi ïa kata, u la ai jingmut ba ka la dei ka por ba ka Susan bad ka Lucy kin leit ban wad noh ïa u Aslan, katba ma ki pat kin dang ïakhun bad ïaleh pyrshah ïa u Miras bad ki briew jong u. Hynrei u Caspian pat u la ai jingmut ïa u ba kan bha ïa u ban khot noh ïa u Miras ban ïakhun para marwei, bad uno uno ba jop na pdeng jong ki un ïoh ban long syiem, bad baroh ki shipai kin hap ban kohnguh ban pyndem noh ha u. Bad u ong ba da kaba leh kumta, kiba bun ngut ki shipai kin lait na ka jingma. Haba u Miras u la ïoh ïa kata ka jingtyrwa, kaba nyngkong um shym la treh ban pdiang ïa ka. Hynrei da ka jingai jingmut bad ka jingpynbor jong u Sebastian, da ka jingbym banse u Miras u la kohnguh ïa u. Bad katba ka jingïakhun hapdeng u Peter bad u Miras ka dang ïaid, ka Susan bad ka Lucy pat ki dang pynmareh ïa u kulai ban ïwad ïa u Aslan. Hynrei ba ki sngewthuh ba kim lah shuh ban phet na ki shipai jong u Miras ba tbeh ïa ki nadien, ha kata ka por ka Susan ka la pynsangeh ïa u kulai bad ka ong ïa ka Lucy ba ka dei ban ïwad ïa u Aslan, ba ma ka pat kan dang khanglad ïa ki nongshun. Hynrei hapdeng ka jingïakhun ka Susan ka la kyllon ha madan. Hynrei u Caspian u la wan ban pyllait im ïa ka, u la ïalam biang ïa ka sha ka jaka ba dang tnem ka jingïakhun. Bad haba u Peter bad u Miras ki la ïakhun tyngeh ban pynïap noh uwei ïa uwei, kaba khatduh u Miras u la thait ha ïar, u la kyrpad ïa u Peter ban ailad ïa u ban pynjah thait khyndiat. Hynrei ha kata ka por katba u Peter u dang ailad ïa u ban pynjah thait, Miras pat u la leh thok, u la pom ïa u. Hynrei Peter ruh u la husiar bha, ha kaba u la phai da dien ba u la ïoh ban dung kylla ïa u Miras da ka waitlam. Bad mynta ba u Miras u la mynsaw, u la ong ïa u Peter ba u dei ban pynïap noh ïa u. Hynrei Peter pat um shym la treh ban pynïap ïa u, kaba u la aiti noh ha u Caspian. Bad u ong ba dei tang u Caspian ba don ïa ka hok ban pynïap ïa u. Hynrei u Caspian ruh um shym la treh satia ban pynïap, ha kaba u la leh isynei noh ïa u. Pynban ha kata ka por ba u Sebastian dang wan ban ïarap bad ban kyrshan ïa u Miras, u khnam jong ka Susan u la dung ban pynïap syndon ïa u Miras hangta. Haba u Sebastian u la ïohi ïa u khnam jong ka Susan, u la pyrta shla bad u ong, ki nong Narnia ki la shet kylla ïa ki. Namar kata u ong ba ki dei ban her thma noh ïa ki. Tang kumta hi ki bom bad ki sisa jong ki Telmarin ki la her sha pyrshah jong ki nong Narnia. Telmarin ki la phah ruh ki sipai shongkula jong ki. Hynrei ha kata ka por Caspian u la rung sha ki bynta ba shapoh jong ka madan. U la phah ïa ki sipai jong u ba kin pyndykut noh ïa baroh ki paia kiba kyrshan ïa kata ka madan. Bad ka madan mynta ka la ngam ha ryngkat bad ki sipai bad ki kula jong ki nong Telmarin. Bad ïa kiba sah mynta ki la shah pynkyllon noh ha ki khnam ba la phah da ka Susan bad ki sipai jong ka. Bad ba kiba dang thmu ban phai biang noh shadien pat ki la shah pynïap noh ha Peter bad ki briew jong u. Ba u Sebastian u la ïohi kata, u la phah noh ïa ki kynhun ba ar jong u, kin leit ban thombor ïa ki nong Narnia. Hynrei ba u Peter u la ïohi ba ki sipai Telmarin ki la wan, u la hukum ki sipai jong u ba kin rung noh shapoh. Hynrei hashwa ba ki sipai jong u kin ïoh ban rung shapoh, ki sisa jong ki Telmarin ki la die ïa ka khyrdop. Ka khyrdop ka la khang noh. U Peter bad ki briew jong u ki la sahkut shabar. Ha kawei pat ka liang haba ka Lucy ka dang pynher ïa u kulai ban phet na ki nongshun, kaba khatduh ka shem ba ka la kut ki lad. Namar ki nongshun ki la jan ïoh artat ban khang kdong ïa ka. Pynban ha kata ka por u Aslan u la wan ban ïarap ïa ka. U la kynrup bad pynïap lut ïa ki nongshun. Bad haba ka Lucy ka la ïoh ban ïathuh ha u ïa kiei kiei kiba la jia baroh, u Aslan u la kyrhuh jam. Bad ka khlaw sa shisien mynta ka la khie im biang. Bad haba ki sipai Narnia mynta ki la duh bor noh, ki la shah thombor ha ki sipai Telmarin. Hynrei shu kynsan hangta ki dieng bad ki jingthaw ba bun jait jong ka Narnia ki la khie im biang, ki la wan ban thombor kylla ïa ki sipai Telmarin. Kumta ki sipai Telmarin ruh da ka jingsheptieng ki la hap ban phet noh ban pyllait im ïa lade. Hynrei haba ki la thmu ban jam noh sha shiliang jong kata ka wah lyngba ka jingkieng, ha kata ka por u Aslan bad ka Lucy ki la ïeng ha khmat jong ki. Hynrei haba u Sebastian u la ïohi ïa ki, u la hukum ïa ki sipai ba kin tur beit shaphrang. Aslan pat u la kyrhuh ha kata ka por. U radbah jong ka um u la mih na pdeng jong ka wah bad u la pynpra syndon ïa kata ka jingkieng, kaba kiba bun ngut ki sipai Telmarin ki la ïap. Katba kiba dang lait im pat ki la hap ban pyndem noh ïa lade ha u Caspian. U Aslan ruh u la pynskhem syndon. U Caspian mynta u long noh u syiem jong ki Telmarin. Bad naduh kata ka sngi ka Narnia bad ka Telmarin kim ju ïashun shuh kawei ïa kawei. Ki la im noh hapdeng ka jingsuk. Bad hadien kata u Aslan u la pynmih ïa uwei u dieng ba don ruh ïa ka jingkhang. Bad u Peter u la ong ha ki, u Aslan u la ong ïa u ba naduh mynta ka sngi ma u bad ka Susan kin ym lah shuh ban wan biang sha Narnia. Namar ki la ïoh ïa ka jingsneng namar ka jingsailah jong ki. Hynrei lada donkam, tang u Edmund bad ka Lucy kin lah ban wan biang sha Narnia. Bad hadien nangta ba ki la dep ban ai khublei, baroh shipara ki la rung ha kata ka jingkhang, ki la poi biang sha ka pyrthei. Bad mynta ki la rung noh hapoh ka train kaban kit ïa ki sha ka skul jong ki. Bad ka jingïathuhkhana ruh ka la kut noh hangne. Khublei shibun.